Ka khubor kaba sngewsih, ka jingïap na ka jingpluh jong ki khlaw ha Los Angeles ha Amerika ka la kiew sha ka 10 ngut. Ong ka khubor ba dang shin na ka Los Angeles County Medical Examiner, ong ka Reuters ha ka por janmiet jong ka sngi Palei. Ka jingpluh khlaw ha kylleng ka Los Angeles ki la pynjot ïa palat 5000 tylli ki jingtei, kynthup ïa ki ïing ki sem, ki kali bad ki kam khaïi, khamtam na ka jingpluh jong ka Palisades bad ka Eaton, baroh ar mynta ki long napdeng kiba pynjulor tam ha ka history jong ka California. Katba ki ding ki dang bteng ban pur, u lum Wilson ba don ki ïing pynïadei bad kongsan u ïakynduh ïa ka jingma kaba khraw bad ka jingpluh thymmai ha Woodland Hills ka la nang pynjur shuh shuh ïa ka jingkulmar. Ki heh sorkar ki kyntu ïa ki nongshong shnong kiba kham bun ban kohnguh ïa ki hukum ban pynkynriah namar ka jingpluh thymmai ka la pud stet ha kawei ka thaiñ Los Angeles, ong ka Associated Press. Ka jingkheiñ lypa ka ïathuh lypa ïa ka jingwan phai biang jong ka lyer Santa Ana kiba lah ban pynjur ïa ka jingpluh ban pynmih ïa ka jingpang kiba thymmai. Ki ding ki la dep thang palat 29,000 acre bad pynkynriah ïa ki phew hajar ngut ki briew. Bun ki ïing jong ki riewpawnam kynthup ïa kiba don ha ki jaka ba riewspah kum ka Calabasas bad Malibu ki la shah pynjulor. Ka jingdunong ha ka liang ka ïoh ka kot la khmih lynti ba kan palat ïa ka 50 billion, ha kaba ka kam insurance jong ka California ka ïakynduh ïa ki jingeh kiba jur namar kine ki jingpluh khlaw kiba dang ïai bteng. Ka thup jong ki riewpaw khmat kiba la duh noh ïa la ki ïing ki sem bad ki dong ha ka ding kaba shyrkhei tam ha ka history jong ka Los Angeles. Jamie Lee Curtis, u James Wood, Mandy Moore, u Mark Hamill bad ka Maria Shriver ki long napdeng kito kiba la batai paidbah ba ki la shah pynbor ban pynkynriah jaka namar ba ki ding kiba khlem lah ban teh lakam ki la lynshop ïa ki katto katne ki jaka ba rem dor tam ha ka pyrthei. Ka ding kaba heh tam ka la bam duh ïa ka jaka kaba jan 12,000 acre ha Pacific Palisades, kaba dei ka jaka sah jong ki khlur phlim, television bad jingrwai, ha kaba katei ka ïing pdeng ka shong dor 4.5 million.